Sim ka number light spot of home. Light spot of home. Hakakatang pa badukon baduman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembad kajing selog jong omen sem Bakhuid kindon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men ko para how try Jesus Christ menta kasngi kabalang karake ya kasngi buram kasngi kraw jong u Francis Savior Bakhuid. Lakhai u ha kari Spain but u la lej pendap ya ke jingpule ke jungu ha ke jaka bakol Paris. Rengkat ha kepor ke ba udang lej college ne dang pule u yasa rengkat but u Ignatius of Loyola Bakhuid but udon rengkat ha ke jing sedang jong kaseng jong pada Jesuit ke bangitip Society of Jesus but u Ignatius of Loyola but hadin ke jempen kentang yu kumuleng do upoi sha kari jungi ha India kamtam e ha po Goa but utrei hari India berkumjuru upoi sha du sha Japan ban penpriang ya ke ketin ke jong blai ban yalap ya ke gospel ke bau try u lapai u about try ula ayu but udon ru kata kajing kwa kajing trang kajing angnot ban lej ya lab ya gospel ke jong try ha kari China but ula lej sha kari China ru kumjo ban ya lab ya gospel ke jong try Henry shamla ban yorung ban penpriang susu ya ke gospel ke jong try ban pendap ne penurlong ya kajing angnot ke jong ha kari China. Henry katba udang persang ban lejrong ha kari China ha kapor ke bau poi ha kata ka jaka ari China kim sem la sha yu ban rung ban yelap yu gospel ke jong trai kila khang lat yu Henry u persang la ka jong ke buit ke bor da ka jing sai ke jong blai ban rung ha kari jungki ban yelap yu gospel ke jong trai lai panai kenti usong wap ya kata ke jing yolat jung u ban rung ha kari China ban yelap ke gospel ke jong trai but ulayap no katba udang don ha kata ke deulen nong ban up ban yo jing bit ban rung ha kari China ulakhlat no ha usnem khatsan lai panyo Kohan men ko house name Khatsan Sanpoar wala khalat no ha ka deulo nong ka bang Jingkyrmen ka badan ha kari China Kohan men ko para ha ka ne kasngi ka bamanga mapi ngishim benta rengkat bat kabalang ban rakhe ya ka ne kasngi brom jong oneur kraw jong kabalang gejngi bat kumjuru ubadai uri kraw jong kari jungi namar ya kamediap jungu labu ha kari India jungi ha Goa klempep udai uwei unong yada jong kari jungi uwei na ki nong yada ya ki missionary hapo kari India jungi berkumjuru ha setelah ke perthai den mata gadau bamanga mapiru barakot lakot balong ki sakri ki jung try balong ki missionary ki jong try te ha kane kasngi kebangi rakhe ya kane kasngi brom jong Francis Savior
token ko hanmen ko para ngin kerpat yo try ba mga mapiru ngin la balong kumau ban let saudong setelah keperthai ban yalap yo gospel go jong try yo lese mga mapi ngi lalandet ya kene ka kam missionary ka ba try la pan khamte ngi yo lese mangi ngimla ban shimhok ya kene ka kam yalap ka ba try ula pan khamti ne la ayengi te kumta ha kene ka step habang iwan banterwa ya kene ka mas ka Bakhuid token ngin penmap no try na ka banta kene gijing do na gijingi kenang ba mga mapi ngin long ki bro ki Bakhuid ki bro ki bidor banterwa ya kene gijing maya ka bakraw da gijing sngoret gijingi bat gijing kloy gijingi ban kala ka bamot ban em gijing em ka ba to ken ngin penmap no try da ka ba ngi do wai lang nga pla hablei badan bor baro badia pi ko hanmen ko para ngale pop shibune da gijing perkhat da gijin da gi kam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata ngakarpat ya kamaria Bakhuid kabaisa kate soti ya kya bat kirukut badia pi ko hanmen ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yengi madalama bi ki pop jungi unyalam yengi sha kaching em bam chukut amen Try to isene, go try to isene, go try to isene, go Christo isene, go try to isene, go Christo isene, go Christo isene. Go try to isene, go try to isene, go try to isene, go try to isene. Urong ublay shatro, bata kendel jinsu, bagi duai hakane kesngi gi duai na gebenta keman simbal klat no jong u Alexander Lengdo berkum juru kajeng ngeu jong ga yinga sam kajeng I barok away bat kerpang ngi duai na gebenta kajeng temu baha jong u Hubert solang piau
Kam tame ai kan ke Sngi ba unle check interview uble try kan rat unang IU ke jing nang ke jing start ke jing simpang ban un job ba New York ya kita ke jang nut ha ke jing em ke jing lang ba ke jing don dong kat ke jing blay ke jing kerku ke jing blay ya i ni duai ru na ke banta ke jing kot ke jing kya jong i kong pring nong put ni duai ba ble try kan rat un kta i un ai ke jing kot ke jing kya ke ba pura Ye duai ru nak banta ke jing jathai jong kaman sim jong i kong Africa shooting ye duai boble track and rat un map no un side no ya ke jing duna ke jing i un ai i ke jing sub benang koblei mame uba ha ka sign dur ba phala jong me melapha ya Francis Xavier Bakhuid shakari jong i banyalap ya gospel jong khon jong me to ai ngi kerpat ye me bada ke jing rap jong ke jing duai jong u ngin la ban le ban ya le tang e ban pen thamai ya la ke jing em dag ba pdiang ya ka ktin jong me da ke jing ngai bat ke jing e bat bangin sakhi ya ka da ke jing slor da turai jing yu Jesus Christ kon jong me u be bat basan sha rain card bat me ha ke jing ya long ka we jong man sim ba khoi u blai junam la junam amen Kajing puli na kitab Jeremiah Utrai ulakran hanga Chua bangan thau briu yapi Ngalabu jingmut yapi Ba chua ba en ka yapi Ngala pen kentang yapi Ngala tung yapi ban long nong etu lupa Ya kijat ban riu Ti ngala jubab Ablay kenrat ngam nang satya ban keren Ngadang kena Henrai utrai Ula ong hanga Wat ong bapidang kena Henry kilet syakipat bangapa api Bat yatu yaki kat yakaba ngalak hukum yapi Wat syapting yaki naba ngan sadon mangarengkat bat pi Banyada yapi Nga utrai ngalakren Nang ta utrai ulakener ban kenjok Ula kata ekemriang sentur jonga bat ula ong hanga pet ngala ai yapi kakubor bapidai ban keren kaktien jong utrai Sam nyo kuway kan bar nyo spa san punreu nyo spa san punreu Jingkyrmen bacing syanya jonga Kami ngala syanya kadu badang sana Kami putrai ngala syanya kadu badang syuka Aku kami beri bisa sumanyanga
Ngan pen benabaroi si Sngi Yaki kampen im Jingkyrmen Hallelujah Hallelujah U try don rain God but P Kabat piru ka Jingpule na ka Gospel Bakhuid ka kum u Lucas. Kaburam make a try Hadin kani u Jisu lajit sa nyeu pe arngut bat ulapha yaki arngut ban lej haswa jung u haman la kisnong bat kichaka baudei ban lej ulong haki ka jing ot basisha kabun hanre ka jing trei ki kendiat to duai how try ka jing ot ba un pha yaki nong trei ki ba lum ya ka jing ot jung u ki nga pha ya pi kum kilang brot hapdeng kisuri wadra kapla pisa kaya rong lemne ki juti wat sange ban khuble yano halenti haba pirung hakawai ke ying da ong shwa ka jingsuk ha kane ke ying la dao breu bo e jingsuk u shong hangta to ai ke jing khuble jingsuk jongpi kan sa hau lem kumta kan phai biang shapi to sa hakata ka ying to bam to di kat ba ki bu akhmat jongpi namar unong trei udei banyo ya ka bainong wat kuntiap na ka wei ka ying sha ka wei pat haba phi lech ha ka wei ka snong bat ki pdyang snu ba ya phi to bam kat ba ki a ya phi to pen ko ya ki bapang nang ta ba to ong haki kahima ublei kala jan henry lada pirung ha ka wei pat ka snong bat kim pdyang snu ba ya phi khi lech ha ki lenti snong bat to ong wat yaw pum snong jongpi uba dambit hakikijat jongpi ni kenter persha yapi panban to tip yakane kahima blai kalajan ngaong hapi baha ka akher kasngi ublai un kham isnei yakasadam bad yakat ban yakata kashnong kordit yapha ko Khorasin kordit yapha ko Bethsaida lada ya ki kampla balale hapa lale hatirus batsidon la slam kinjin dalakalla kabamut da kabakup jan berni bat berdpe holiday ha ka kher gasngi ublei un sakhamis nei ya katirus bat kasidan ban yapi mapapat Kopernom palakwa ban kentiu yalade na hadu beneng ensa peno arsut yapa sha dujok ujisu long hala kisendran jar basashkor yapi usashkor yanga jar bakentaj yapi ukentaj yanga jar bakentaj yanga ukentaj yauta bapa yanga ka gospel try Sicinyara make of Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ngitip bamanta kasngi ngi rakhe ya kasngi crow ne kasngi buram jong u Francis Xavier ubadai unong yada jong kari India jongi wala daw day utrai ri nang ne na India hanrei wala daw wan na kawai gari ulawan bansa banlong kumanga kumapi ulawan ban ai ne ban samlem ya ka khubor ka jong utrai khamta me kumba ula snap ya ka sur ka jong trai kumba ula snap ya kata ka jingkhot ka jong trai ban long missionary ulawan shakari India kuma missionary but
la le ya ki kam missionary jungu ha ka ri jungi ba dei nama ta ka dau ba ka balang kala khot ya unong yoda jong ka ri India te ha ka ne ka sngi crowd jong ne unong yoda jong ka ri jungi u Francis Xavier to kan khandiat ngine pusan shapang ki jinglong jong une u record but kum churo ka gospel ka bang yos ngeu ka kren shapang ka jinglong ka jingman jong u breu u ba yos ngeu no basngap ya ka jingkhot ka jung trai ban long u missionary ne ka missionary ni tip shai bau jisu ha bau khot ya ki apostle ge jungu bat kum churu ya ki ne ki nyop arngot ki badai ki senran ki badai ki nong bot ki jungu ban yai peteng ne ban pan ha pan san ya ka kamram ka bau bleu pa ulapan khamti ya jisu u bleu pa ulapha yo jisu u khon jungu sha kanak parthei ban pan urlong ya ka jing it teu jisu rukum ju dalade marwe tip shai ba la de nama takadau udon kam ki missionary ne ki nong yarab ki nong Christian yu ki ban peteng ya ka ne ka kam de nama takadau ulajit ya ki apostle but ulajit ro ya ki ne ki nyop arngot ki badai ki senran ki jungu ki nong bot ki jungu mano kine kisenran ne kinong bot jong jisu ne kine ki hinyo pa arngot ki bau jisu ula jit balapha ha ka gospel ka bang yos ngom ta ka si ha klempep ha ka to ka por ga jungu ki de ki to kinyo pa arngot dasisha han re man tapat de mga mapi iwe pa iwe ki kon kristan ki ba long kine kinyo pa arngot ne kisenran jong jisu Kumba u Francis Xavier ulayos ngeu ya kasur ka jung trai ya ka jung khot ka jung ban long u missionary but how about long missionary how about snap ya kasur ka jung trai ya ka jingkran ka jung trai ya ki ka jung trai ka bau pasiao yu ban wan shar India ula long u bakloi ban wan kanai kadai ka Nyngkong ka bau Francis Xavier u hikai yang aba de pi Bamanga mapi ni dei ban long kita ki breu ki bakloi ban snap ya kasur ga jong utrai ni haban keli la dei ha kanai kasngi ha chisha ni la long ki kristan kat kene kisnem kat kene ga jinglong rang ba ga junga ga jongpi ni long ki kristan chan rei ni haban keli ha to shisha mangi ni la yos ngeu na am ya ka jing pasiao ga jong utrai ban le bat pendap ya ka missionary ka baula ai yangi u Francis Xavier ula yos ngau ya kana kasur ka jong trai ki le char India ban pen priang ban pen bena ban pen he pan san ya ka hima ka jonga ula le ya kane namar ba ula yos ngau ya ka jing pasiao ka jong trai mangama pipat ni haban kali hato ngilayas ngap ngilayas ngau nam ya kana kasur ka bau trai Quran klempep Ukraine yang ay pi halaki jong kibut kibor yang aku melingdo ya lesi ulang kilet kat sakabak kejaka kabagi bahalor ki jumi ki pha ne ki jit ban pen priang ya gospel ka jong trai ya pi ki badai ki kimi ki pa utrai ong pide ban pen priang pide ban pen he pen san ban pen yar ya kahima ka jong blai Nyngkong na sabe hapo ka ying ka sem ka jong pi hato pios ngau na em ya kana kasur ga jung trai hato pila le na em ya kana ka bau trai ula thaya pi ban le lada ma pi kum ukpa ne ka kmi phem sem la ban hikai ya la ke jong kun kikti ki jung pi ha ga jinget kristan ha ga jing em kristan ha ga jing khot ya ga jing soti kamut ba mangi ne ma pi nim padios ngau ya kasur ka bau trai wong topan he topan san to penyar ya kahima ga jong trai tang ga jing pen he ga jing pen san ga jong pi ya lagi jong ki kun ki kti ha ga jing next cam ha ga jing im kristan ha ga jing kristan ban im ya ga ta ga jing im khot ga jing im soti pi la le ya ka e ga bo trai wal ong ban pen he ban penyar ya kahima ga jong trai leng ba ga jing im ga ba bha ga ba pi im leng ba ga jing hikai ga jong pi ki kun ba ki kun jong pi
ki scam ha ke jinget ki em ke jingem khoj ke jingem soti kiru kinang la ban panhe ya ke hima ke jong trai ban paniar ya ke hima ke jong trai dei nama tak daw Nyngkong na sabe ngi dei balong kita ki breu ki bakloi ban pli ya la ka jong kadanut ya la ki jong ki skor ban snap ya ke tin ke bau trai Ukraine yangi upasiaw yangi ban peneh pensan ban peniar ya ke hima ke jong kabar pat aba Francis Xavier wan Shakarin dia jungi uday unong way day utrai chnom tip kar kom em jungi tip kom no ban like kom no ban wan Henry udon kata ka jingshania ya ka bor jong ublay kumbang yos ngew ha gospel romadagas ni habau pa ya kine kenyo pargot uji suwang what kuslai what rai ba pi lately ngangan le na ka banta jumpi Francis Xavier shania ya kane kaba utrai ula ong nila kreni kile chandia what kuslai la ramelong unong way mem tip ke shapang jumki mem nang ban kreni ktin jumki Henry kile ngangan pendap ngan penbiang ngangan le na ka banta jume shania ya kabor jong gajing nang gajing stat jong ublay ha gajing em gajing manga mapiru ko hanmen ko para habang isimti ya kano ka kam ka bautrai wala pan khamti yangi uai yangi ngi dei badan kane ka jingsania ya kabor jong utrai ngi dei bansania ya kabor go jong utrai habang isania ya kabor go jong utrai klempe utrai hi unsimti yangi habau simti yangi uhi unle na ka banta junga ba jumpi ngim don kam ban le Henry ngi don kam tang kata ka jingshania ga jungi ngi dei ban IT litlan yala dei ho tang ka jing IT ga jungi ho kalong ka badan kam der mata ga daw Francis Xavier sajusin khot wearing IP bangi dei ban IT yala dei ho try namar utrai hidala dei unsimti yangi namar ma uhi ula jit yangi ma uhi ula pha yangi balong ki missionary kabangai pat Francis Xavier uhikai yang abadepi banlong kita ki breu ki ba kongu ya ka tin ke jungu tang ban snap tang ban yos ngeu ya ka sur ke jungu trai kampat biang Henry habangi la snap neng yos ngeu ya ka sur pas ya ke jungu trai ngide ban kongu ru ya ka e ka ba utrai upatha yangi kane galong ka ba e sha bo nangi ngilong kita ki breu ki bakloi ban snap ya kasur kren jong utrai Henry ban le ya kata ka botrai upha yangi kalong ka bae Henry ngiyo ha ka jing im jong o Francis Xavier wan sharin dia haoj harin dia commission jung kalong ka ba seiso ngilong Christian manta ngi client manta dailong ba ki jing lap ka jung dailong ba ka bor jong ka jing sai ka jung dailong ba ka jing hikai ka jung ka ba ngi ka jing ka client manta Henry une urukho jong ka re jungi unong yada jong ka re jungi upan I yala de habau let sha ka wei pat ka ri china ka bangitep kim pediang yo Henry ma upat ukloi ban snap ya kata kasur ke jong trai ban ukongu ya ke e about trai long you de trai daladi ujisui dalade ong kile sha china wala da kim pediang ya mero kile ab hadu ba kan sajia kata kapor ab hadu lai benai usong marwei ha kato ka dolanong hadu ba yomat ya gejing yap gejing em gejing ko hanmen ko para menta kesni habangi pusan sepang gejing em Bakhuid jong une riu rangpa jong kabalang jungi Francis Xavier token ngiro ngin budin ya gejing hikai gejungu kaba ulapan ilenti yang ayapi lengba gejing em khoj gejing em soti gejing em barublai gejungu token ngiro ngin IT la dehu ngin IT la dehu jisu ngin kerpat bo jisu un Christian ngi un ai bor ngi un yalam ngi un peten lenti ngi pamangiro ngin la ban em gajung em kum ki missionary ban yos ngeu ka sur ko jung trai ban chania e ka bor ko jung trai bat kum juru ban kongu ya kiktin ki ba utrai la kren yangi
and your Lord, your Jesus Christ. Trong nhìn dáng imply là cái trong cái chừng nhét ngang nhét Our play of Barberton long time bên này mình cần theo Now Jesus Christ con bằng rầy chúng mô trai chúng nghi Now bà la bồn nó mình xem cho khơi Now bà la khan mà gặp thị sốt đi Và xa là đây ngọc bộ Pentius Pilatus Là xa nạc phần ai u là ya bà la tẹp yu Là ya sức ya Hagas nghe có bà lai làm bà kì bà ya Ula kiu sa beneng kusang sa kamon blay kupab dan bor baro Nang cawan pan membesar kibim kibiyap Nang eid hao mensim bukhoj Aku balang katalek bukhoj Aga sing salok bukhoj Aga sing hap dipop Aga sing hipat kito Aga sing himbong bukhoj Amen. Sim kanembar lais pa andrup song. Lais pa andrup song. Tuduai ko para bagai jengkenya jenga bacong pi kan long bapedang kena kemadu belai kupa badan bor baro to try putting jingkya na ti jong pi na menta ka chiro rom protect to jingkay ka balang question baro away. To pediang ko try ya kine ke jingtrua ki bangi wanra hame ha kasngi burom jong Francis Bakhuid bato ai ba kumba ula lech sha kiri bajngai nama ke jingang nut na ke banta ke jingpenem ya ke mensim kumta mangiru da ke bangi sakhi dan burom ya ke gospel ngin penkloi banwan shame rengkat bat ki hanman ki para jungi da Chris utrai jungi Amen. Utrai don rengkat bat pi Token ti vilaki danot Tong in utrai blay jungi Dashisha kalong basong hok bat ka badai ka dati jungi bat ka jing panem yangi Haman lakapor bat ka jaka banay ngu yame Ko kan rat ko kpa bakhuj ko blay badan bor bat bom jikut Leng ba utrai jungi u Jesus Christ Namar ba u la penrhem Ya kada not Francis Xavier Bakhuid Ya kading jong omen sim jong me Bad melapha yu banyalap syakari mingi Da ga jing slur jong ki apostol Nyngkong Kumta ban pli ya ga jing suk bajanai Na kabanta kabalang hakari jongi Da kabawan ra hangi Ya kabapen rem pen bathamai jong ga jing imblay Bad me dang yai pteng ban persat ban sim hangi menta da gnuksa jong ga jingem bal IT jingu bat kumta ko try rengkat bat ki angel bat kirukhoj ngiro nyangu yame kat ba da ka jingkmen
Ngi pen benar. Bakhuid, who try to make deeper, nên bờ trái sao hoa đã cao rộng trong mình. Hosanna, Hosanna, Torah you place strong. Hosanna, you place to Lord. And Yaro you bawa, maka return to try. Nên bờ trái sao hoa đã cao rộng trong mình. Hosanna, Hosanna, Torah you place strong. Hosanna, you place to Lord. Da shisha melong Bakhuid kotrai katame jong ka Jingkyrmen baro. Namar kata ngi karpad yame topan Bakhuid pan kentang ya kine ka Jingtrua jungi. Da ka bapaya mansim jungme kum kam jer halor jongki. Bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ. Kapor beladino yu badala kaman sngew bha ul priang ya ka Jing syashutam ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia yu badal ai hala kisenran uong. To shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na kebenta jongpi. Hagaju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kisenran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom chukut ya kabai en penme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta ka jingmap ekipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngait. Kata sin bangi bam dune upu, bagi di nakane kakuri, ipen nakajing ya jong mego try, tadadu. Namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya pa ka jing me pa jungu ngi terwa hame kotra yuk pu jong ka jing em bad ya ku kuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar malenyew yangi babet ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngeret ngi karpad ya me bangi ka bayo banta hakamat bad kasnamu kres ngin long kiba lapanietali ka way daw man sem Bakhuid. Tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasatala ka perthei bato panjana ya ka ha ga jungi rangkat bado Francis ukpa Bakhuid jungi uwal bad marwai u bishop jungi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lem ruya ki hanmen ki para shanrang bad kanthei ki balayothia da ka bakarmen ha ga jungmi pat bad ya baro ki bala khladno ha ga jungi snei jung me to priang ya ki sha ga jung shai ka khmat jung me. To isne yang ibaro ngi karpad yame barengkat bad kamaria thai soti Bakhuid kakmi jong ublai ujisa Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bad baro Bakhuid ki balapen sungu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gejeng embom jukut bad bingira bad pandon borom yame daw kun jong me u Jesu Christ.
dau lembat u bad hau kan long hame ble pa badan bor ha gijing long ka wei jong men sim Bakhuid baro ka borom bar gijing ro junam la junam amen. Habang iduai kan gijing duai ka ba kures hulai kayangi to kan ngin kerpadio trai bon ai boringi bangila ban long kum ka jing em jong Francis Xavier ban le sau dong keleng ke perthei ban ilap ya gospel ke jong trai kok pa jungi ba habneng kelong ke Bakhuid kerteng jong me kan wan ka ima jong me kelong ke mon jong me ha kan deu ke ba habneng Wai ke menca ke jumbang jungi ke bahala ke Sngi bat kamap yang kerengkan jungi adwa dia lam yang sa ke jumpan soy kan rai de pelaj yang na ke basneu to pelaj yang nge kerpan ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jung me to a jing suk jing sanya ke Sngi jungi kenang ba da ke jing rap ke jing snei jume ngin laj barabor na ke pop bat ngin yo jing da na gijing janjar baro katba ngi dengap kmelanti ya gijing kerman Bakhuid bad gijing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Kajumi kalong kaima kajumi kapon kapon jinam Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jume kajing suk ngai epi kajing suk junga ngai api wat pe yagi pop jungi henry gijing e jong kabalang jungme pada gijing sbon jungme to aya kaya ke jing suk bat ke jing itali ka wei kat kum gamon chung me mame ubin babasun shar junam la junam ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bat pi tong ini terwa ya kada ke jing suk iwei hai wei pan jing suk bat pi Hak mi kulang rod jong blay hak mi bakin no ki pop jong pertei suk yangi ki besakhat sha kan ga jing khawai jong kun lang brod kamat kesnam Chris kanri ber kalam ni sha ga jing bom jukut amen. Chris. Come on, Chris.
Chispa Kandai Punyo. Chispa Kandai Punyo.
manging nang la sa syo mani jimi akum juro manging nang la sa syo manang snap ya kasul kren ka jumi hangi kabor jang ka jing pasyaw ka jum hangi kanang shong kan rai balagin ba ka jing yosneu jingi ya kasul ka jumi nang la sa syo mani jimi man sanya yami man priang ya ke gospel kacung me ban panyar ya ke hima kacung me konsisu be je iwan rak kacung me baro ki bapang ki basutam ki badok ki bekerdu ki badan kam khamne ke je snai ke chume ki doai na kanta ki jo ki parakas stan ke jingi ki balajano na ka balang kotra jisu be je amen khta ya ki Napan scam ke jingi ke jungki hame oh jisu be je iwan raya ki akhlak jeme kita kata ke jengkelak pemakiru kan yasneu ya kasur ke jeme agi jengem jengki mamang akasri jisu such as is iwan manai ji ala de hame wan bachimki yagi salam baga jengki ke jeme yagi inang laban nang ya shakri yagi jisu ye yami jisu imane yami jisu ibanan koram yami Tong ini aduai to ai ba ki jumaya jong me koblei kin penham yang i ya kata kading jong ka jing e da ka bau Francis Bakhuid ularham na ka banta ka jing em ya ki man sim knang ba da ka bangi ya kham hok ha ka jing khot ngin la ban yo rengkat bat u ha kata ka bainong ka ba melakular ha kitu ki batre ba da kris utrai jungi Amen. ngo ka kle jung phi pdiang ka jung kurko bakrpang jung utrai to blei bala khot ya ki long shwa jung u sha ka jung shai ka gospel da ka jung yalap u Francis Xavier Bakhuid uri ya phi ki bakhlain ha ka jung ki bas kem ha ka Jingkyrmen bat ki ba larkam ha ka jing e amen to Jesus Christ kon prang sngi jong ukpa ubala ai banta ya ka jinglong kon jong u bat ngi pen roy ya phi ya ka jing janai jong u ki bakmen ha ka jing shikri u bat ki bayai ne hadu ba undawan amen to men sim Bakhuid Yaw bala ai na ka banta ka jing em bathamai hau Chris leng ba ki kam apostol John Francis Xavier Bakhuid kan ai api ka jing em bathamai ka bor bathamai bat ka jing ham ka ba khlam thai amen bat ka jing kurkho jong blai badan bor baro ukpa badukun badaman sim Bakhuid kan wan yara pi bat kan sa bat pi junom Amen. Toleh sup syakri utrai daga jing em babha jong pi. Yesu ya play. Sum kanembar kebahnyaw. Kanembar kebahnyaw. Sim Bakhuid, and your royal try Jesus Christ,